Dorbar Shnong Khanduli ka la shim ïa ka rai ban ym don shuh ka leit ka wan lane ka khaïi pateng lada ki jaitbynriew Karbi kim pan ïakren ïasuk lyngba ka shnong Khanduli hadien ka jingwan thombor ïa ki jaka rep bad byrngem pynïap ïa ki nongshong shnong. Ha ka 12 tarik Jymmang 2023 ka la don ka jingïalang jong ki hynriew shnong kiba marjan bad ka shnong Khanduli kiba wan ban ai mynsiem ïa ki nongshong shnong kane ka shnong ha ryngkat ki nongïalam ka Khasi Students Union bad Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKJGP, na West Jaintia Hills District. Ha ka jingïalang la shim ïa ka rai ba lada ki Karbi kim pan ïasuk, ki Khasi Pnar kin bteng ban khang ïa ka leit ka wan jong ki Karbi bad ma ki ruh kin ym rung sha u pud u sam ki Karbi wat la hap ban sangeh ban leit rep. Haba la wai ka jingïalang ynda la ïapra ban leit sha ïing, pynban ki jaitbynriew Karbi ki la wan rung tuh ban thang ïa ka sem ha ka jaka rep ki nong Khanduli. Kumban shu kdew ba ka la jia ka jingïakynad hapdeng kine ki ar jaitbynriew 11 tarik Jymmang 2023 hadien ka jingïaktah kti markylliang hapdeng Khasi Pnar bad Karbi bad wat ka kali u SP ka West Jaintia Hills District ruh ka la shah kawang maw ha ka por ba u leit ban ïakren bad ki bor pynïaid district ka Karbi Anglong. Liang ka dorbar shnong Khanduli da pynbna da pynman ïa ka jingïalang paidbah ni. Naduh ka dorbar shnong Lapangap, dorbar shnong Umplu, Sangiar, Saitsama, haduh Namdong, ter ter ki wei shnong, ryngkat ki saiñ bhalang ko pher ko pher yong ka Khasi Jaintia yong i ni ka sien pynman hi ha shnong Khanduli. Ka shim hi ki rai man kam ni ne. Nyngkong u khang ïa ka business mhoi du lai, ka lai ïa thied mar thied mtaw ki Karbi. Ko ar wen i kwah i u ïa lada ki Karbi bien ki kwah i wa ïa suk biang ïa lai ïa wan ka mojo. Ka ko bi ka rai shim i. Ko le wen kyrpad i ïa ki Khasi Pnar i lada jia i wan wan ha shnong Khanduli u em ka jingtylli ka wi da hi. Te ne te to ini lang ka jingïalang man ni man kata to ka rai. Lada ki Karbi kwah ki ïa suk i da liang ki Khasi Pnar im hi ni dan.